Yero utrai, sesin pat ngai kublai pi paro hak kerteng ke batyang tam ke jong ujisu. Te hak ni ke video ngan aji hika ye pi shapang ke ketika diang bat ke ketika mon namarba. Ngalai os ngau ki don ketuk ne ki boong. Ladapi ai kublai da ketika diang rukam lele, ladapi ai kublai da ketika mon rukam lele, ladapi ajing ai da ketika diang rukam lele, ladapi ajing ai da ketika mon rukam lele. Handai ngakwa ban ong ye pi. Sengap bah da tunjuk bah haba pi yok ikjing kai tunjuk bad haba pila tunjuk sebishar bah ke ke bad pi ban le ke ke bad pim de ban le ke pi de ban kok ngu bad ke ke bad pi de ban kentaj wat yang ngaru ke bang kren ya ke badai sepriang ya ke bom dei sekentaj ngam sngoper namar ngaru ngadang long tangka breuhi yo le se ngadon hi ijing duna hang ne hang tai tidak tunjukkan ya ke bangi kum ki syakri ki jong turai ni keren ngam ya ro ya lade bat ngam benyi ki wei bat ngam ya ro ya lade henry haba ni keren da pensiong dong rem hato kata ka jingkren ka jongi ka long ne em ka badai tenga ko ban ya tho ye pi ba ka ti ka mon ka kham don bor ban ya ka ti ka diang ngan sa pen i pi kat bakum ka jin ka jong ublai kenang bakan pensisya ya kata. Lada pi trei kam da kak ti kamon pi kam klan. Ban ya kak ti kadiang. Kata ka de ke jinsisya. Ti kendiat kita ki breu le se ki ban ong tengi pat ki ba trei jing trei da kak ti kadiang. Minong kumno. Ti ya kata ya da ka wei. Handai ngin ya kran bat ya ka ba solon sar ki ba bon hi ki trei bat da kak ti kamon. Bar kak ti kamon hi kadai kak ti ka ba kam klan. Namar kata yaki kon naduk badang red ngi haban hika yaki habaki ai kublai kin ai da kak ti kamon bakin ai da kak ti kadiang namar habangi ngi kendo iki parlo kamot kak ti kamon hika juyat ban ai kublai bat ladanga nga ai kublai da kak ti kamon pi pat pi ai da kak ti kadiang kabamot kam vandor lane kam yaha hadrengi haban ai bet parak ti kamon bat ka jingmot jong ka jing ai kublai ka ba thau ya ka jing kurku ka ba pi kurku iwei te habangi ai ru ngi de ban ai hakaru kom ka ba dei namar ting ting ki don ki brio ki shuba shu ai ku blai arsap pum to kim don ka jing mot arsap hanre ki to ki ba mat pat ya ka to kum ai ku blai kim sngo tenat ting ting ki shu pun ko tang tok pum to ka don ka jing kta hanre habangi ai ku blai ai hakata ko rukom ka ba dei nama bale ka jing ai ku blai ka de ka ba pi ai ya ka jing kurku te kam dei ngi bangin kurku arsap namar kata ngi haba man lakas ngi ladak pan penloi ki jing duai ngi juya ai kublai shu ye hisam man lakas ngi namar bon sen ki brio ki ai kublai bet tang da kendo iki MLA da kendo iki pastor ye ki nong yalap katba shi para shi bahyeng shi khon shi ti shi parlo kim jukham ai kublai te henre ngi de ban ya ai kublai namar ka jing ai kublai kade kabangi kurku iwei te kalong kabadon kam yangi bangin ya ai kublai man lakas ngi bat ke jing ai kublai kade ban ai da kakti kamon te da kakti kadiang pat haba pi ai jing ai ru haba pi ai da kakti kadiang kam da itnat than hanre haba pi ai da kakti kamon kamot itnat haba pi ai ka ilong discipline bat ublai jongi ru ublai ubat discipline dei namar kata kadau ba ngi ru ngi hablong ki ba discipline te ban pensiong nia ya kane bat bangan pensisya chapang kak ti kamon bat chapang kak ti kadiang ini ya na kak tin ka jong ublai kenang ba pila ban priang ya ka badai bat pila ban kentat ya ka bom dei tingnya pet ka bakum kak tin ka jong ublai ayu ka bible ka ong Genesis kalanong ka ba sau pupra kadkot ka ba khat sau ayu ka bible ka ong bat u Israel ka bamut u Jacob lapen kelano ya Jacob syaka kerteng Israel kumbang ladap ai ke jingkai ulat kneri la kakti kamon bat ulabo yaka halor u Ephraim ubalong u khon khaddo bat ya kakti kadiang halor kakli u Manase uday yalam tebreu ya la kakti naba u Manase ulong u khon ningkong bat ula kurku yu Joseph bat ula ong u blai u bahakmat jong u kilayat kikpa jonga u Abraham bat Ishak u tau bleng u balabsa yanga
hado ba ngalalong hado kani kasi utau angan ula pelat yanga na kabas niyo baro on kurko yakini samla haka kerteng jonga ru bat ka kerteng kikpa jonga u Abraham bat Isak on khot haki to ai bakini kharoi ru gom ki dok kha haki jingbon hapdeng kategori bat u Joseph ula yo i yo pa ula bo e ka tikamon halor ka kliu Ephraim kala pensngau si yo u bat ula bat e ka ti u pa ya kaban penkenria ya ka na ka kliu Ephraim sya ka kliu Manase u Joseph ula angru hala ukpa kumta kopa naba une ulong ukhon lingkong tubo ya ka tikamon halor jong u te ukpa ula kernga bu ula ong ngatip mga kukhon ngatip mga uni unlong upat ba bat unlong ubakrau uniru de Henry shisha upara uba hadin jong u unlong uba kham krau yo u bau sembai jong u unlong kajing pendap kijat benriu pian kakjing kajong u bleka krenshai ba kakti kamon kadai ka ba kham don bor lada pikir ku de kakti kamon kajing kurku kalet chibo lada pikir ku de kakti kadiang kajing kurku kalet duna Dei nak tak daw bau Joseph ulas ngausi namar ba kat bakum kini ki jiu kat bakum ki babon hiru ladangin ya keren ya kata namar tang mangi ki khasi bat ki garo ki bangi yo ajat mangi ki khasi ni yo ajat ki kentai bat kaspa ka pauru yo ki khun khat do te henrei solon sar hi ki yo bat ki khun ningkong nalor kata ki yo ki khun shinrang te u Joseph ru ukwa ba u khon chin rang chu u un yo ya ka ba khambon ban yo ba khaddo hanrai kakti kamon kala let chu ba khaddo ba kakti kadyang kala let sha u ba shuwa ba ni yo i hang ne ba kakti kamon ka khamdon bor ban ya kakti kadyang kadai kata ka jingmot om dei bangin ong ba kakti kadyang ru thau blehi kakti kamon ru thau blehi dangi ai khu blei da kakti kadyang ru biang kakti kamon ru biang ni ajing ai da kakti kadyang ru biang ni ajing ai da kakti kamon ru biang ya bible ka hikai ba kakti kamon ka khamdon bor bat ka kham idon burom ru habangi ai ada ngi ajing ai ka kham itanat ka kham ilong discipline tingi long ki khon ki jong blei ki badai ba ngin long ki khon ki ba discipline hakawi ka por ngani tho epi habang alamot ban le persya ikap mon ka jong ublay namar ngayo ya kadas ka bakham hi te ngalapoy ha kata ding gab i shirkai sabakan thang yang kata ding namar bangamut ban le persya ya kata te henry ngala kelon no ngala yap ler namar bangala shep te palat hapdeng kata ka jingklon ngala ra ikap ti kamon ka jonga kum kadak banga panjing arab no ublay namar bangala yap ler ha kata ka jing shep te bat nga ai ngo yo blai bangara e kakti kamon ka jonga ba kakti ka jong blai ka badon bor ka balang powerful ka bang ngampa ju yo mat mendo ngala ju ya kendo yo try ha jing pho snew ngala ju ya kublai kti bat u ngala ju don rengkat bat u henry ka to kakti ngas ngo tho ka kakti ka badon bor ka jong blai ka kakti ka badon bor ka jong blai bat haba ula bat yenga ula yo bat ya kakti kamon bat hadu mentanga yen kumni namar ba ya kakti kamon ka jonga ngala ai ha kakti ka jong uble ba uble ru ula bat yenga bat ngasala ban yeng hadu kanila danga ai da kakti ka diang lese ngandang kelon biang rena bangala ai da kakti kamon ngan kelon chu hadu ka jingwan arsin ka jong u namar katangin ken mau ya kani barabor ba kakti kamon ka khamdon bor man ya kakti ka diang namar kata haba pi ai kuble ai da kakti kamon nalor kata ai karukom ka badai om ba pichi pendekho tang tok kum to long kum ba pichule arsap te ai ken na do ka mensim ai na do ka do no da pi ai jing ai da kakti kamon om da kakti ka diang ai da kakti kamon om da kakti ka diang tele se kakti kamon jo pi dang bon kam pi dang kta ki bale se pi kle moidane pi kle besan i te don ba kwa ban ai kuble hakato ka porti ya da ka wei pinong oh pesa kakti jonga ngadang kle kini gi jing kle dengan ai no da kakti ka diang kato ta ka ya da ka wei Henry haba baro arteli ki long free kakti kamon kade ka ba idon buram bat nila yo ihi kat bakum kaktien ka jong ublay te balay pat ngini le persya e kata balay pat ngini as ngho bakla pitong oi tu iwe no hikai da kum to oi te hikai da kum to oi ka engin ngat ni ngiking kle palat wat nam ong kum ta bisyar kat bakum kaktien ka jong ublay
tunjuk ya ka tin ka jong ble sngap ha kino gi ji kai ki ba phi de ban priang kino ki ba phi de ban kentat kata ken kan wan ra ka jing ku ha ka jing em ka jong phi te nak ba ta ka buram ka jong ble ya ro itrai